Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangej bapidon hapden kamet kapat ka bakoy ka bakya. Kung mangaru ngadon hapden kamet kapat ka bakoy ka bakya. Temen takas ngi hakane ka video ngakwa ban ya thu ya pi ki kato kane kine ki krim ki sunscreen ki serum banta nak banta kito ki khna bahab hapo ka teenage. Don hapden jong pi bakalia nga kong mo kum kino ki jai sunscreen kum kino ki jai krim bangin ta bangin apply ki khun ki jongi ki ba dang don khat sunsnem khan rose nem khan news nem gum to te pet ya kane ka video hado bakot khnang ba phin yo kato kane ki ideas kum kino ki jai sunscreen kum kino ki jai cream kat kum ka skin type ka jong pi te shwa bangan ya shakma jong kane ka video ngakwa ban ya thu ya phi ya ka skin type mo namar ba bun ap dang jongi bompat ithu lane bompat tip ki bompat ngau thu ka skin type ayu bangi don temen tangan ya thu ya phi kumno ba phin ithu ya ka snakes do jong phi mo ya ka skin ka jong pi dang bun phan ap leng jongi bom ithu ya ka snake do ka jongi ka ngi don oily skin ne ngi don dry skin ne ngi don normal skin ne ngi don combination skin ne la ne ngi don sensitive skin ne mo te ban tip ba phidon ya kine ki jai skin type le ya ka wei ka test sa ya ka khmat ka jong phi da ka gentle face wash la ne cleanser hadien ma phil ade ban sa ya ka khmat ka jong phi ha ka common step ap kumba shi teng kan tai e la ne shi kan tai e te hapo jong kan ka shi teng kan ta po jong kan ka shi kan ta wat nam ta e ha ka sne do ka jong phi wat nam ta e ka sne do ka jong phi te sa check la ne sa bishar bhaya ka sne do jong phi ka long kum no mo te lada pidon oily skin ka mod ba haden ma phila de ban sa ya ka khmat ka jong phi phis dang ban yo I ya ka to ka klen ba mi na ka dor khmat ka jong phi te lada pidon tor khong palat ka sne do bat lada pidon tor khong sne do te phin sa yo I ba ka dor khmat ka jong phi ka long saw gum to ka long flaky gum to mo mi ki to ki skin la ne dead skin gum to na ka dor khmat ka jong phi tem der tang gum ta ro mo phin sa yo I ba ka sne do jong phi ka long wrinkle gum to long song gum to kata kamun ba phidon nya ka very dry skin te lada phidon normal skin pat lada pio I ba kasne do jong phi kam long ter khong palat lane kam long oily palat kamun ba phidon ya ka normal skin mo namar ba normal skin kamot ba kasne do jong phi kam da oily than lane kam da ter khong than te lada phidon combination skin mo lada phidon combination skin ka combination skin kamot ba lada ka T zone area jong phi ha forehead nose chin jong phi long oily tang ba ha ki cheek jong phi pat long ter khong gum to kamot ba phidon ya ka combination skin the last sensitive skin lada ka snake do jong phi ka long sensitive phin sa yo I ba ka snake do jong phi ka long red bha gum to bat ka long saw gum to mo ka long saw bha ka dor khman lada phi don sensitive skin ka mod ba phin sa notice ba ka snake do jong phi ka long bui bat ka long dai bui gum to bat ka long saw gum to ka long dry ru ha ka jo ka por bat lada phita ekino kino ki jai cream la ne jai serum kham tam ki to ki badon sensitive skin lada phita mo lada phi baklata ek serum la ne ki cream ru phin sa sneu ba ka sne do jong phi ka long dai boy bat ka long saw kum to ka dor khmat ka jong phi ka ta ka mod ba phi don ya ka sensitive skin te man ta tharai phila sneu thu ba lada phi le ek ne ka test phin sa I thu ba phi don ne ki jai skin type bon bhan ap teng jong phi bam pat I thu ba phi don skin type ayu ka skin mo sensitive ka mod kum no te tharai hakane ka video menta phila shai lada don ap teng jong phi ki bom pat shai ba phidon ne ki jai skin type phila ban comment hapo comment section ngan sa jubab ek question jong phi hapo ka comment section te sa ko weru ngakwa ban ong ba lada don ap teng jong phi bakwa ban message nga personally bakwa ban connect bat nga hapo Instagram hapo Facebook te phila ban follow ya nga iba wela suchiang hapo Instagram te hapo Facebook ru ka ju hi ka username iba wela suchiang ngan bu hakane ka screen khna ba phin yo I lada phikwa ban kli bun jai mo shaphang ki skin care shaphang ki products te phila ban DM ya nga hapo Instagram dan hapo Facebook temen tapat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai cream kum kino ki jai sunscreen kum kino ki jai serum ba phidei ban ta lada phidei ki teenagers ma tang ba nga kwa ban ya thu ya phi hang ne ba lada phidei ki teenagers ka bha ba phen pron kam less product kum to wat nam pron kam bon than ki products keep it simple
Pedon kam tang moisturizer ba sunscreen ro la biang ha ka pom step hadin ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi da ka no ka face wash ba phi pedon kam te ha ka pom met pan te phila ban hadin ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi phila ban pedon kam tang moisturizer ro la biang namar ba moisturizer ka de ka wei ka pedon kam bha la da phi don kano ka skin type ro mo moisturizer ka de ka wei ka pedon kam bha ba phen pedon kam ha ka pom step bat ha ka pom met sunscreen ru ka de ka wei ka badon kam bha ba phi de ban at ha ka skin care routine ka jom phi temen tapat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai face wash ba phi de ban badon kam la da phi don oily skin combination skin oily skin tharai phila ya tip hi mo la da phi don oily skin kamot ba phi don philong clean palat ka dor khmat ka jom phi baro shi khmat kum to te la da phi don combination skin pat la da ka T zone area jom phi ha forehead nose bat chin long oily bha bat ha cheek pat long tar khong bha gum to kamot ba phidon combination skin te la da phi kwa ban pron mo kum kino ki jai face wash ba phin pron kam phila ban pron kam kom face wash la ne cleanser balong gel base kum to te la da mo balong gel base kum to badon yo niacinamide ingredients badon yo salicylic acid ingredients namar ba kum kine ki jai ingredients kila ban control ya ka clean badon haka dor khmat ka chong phe te ngadon kato ka ne kine ki option hangne phila ban pron kam kom salicylic acid based gel cleanser mo te phila ban pron kam kom bioderma cleansing foaming gel ngadon ya ki kato ka ne kine ki face wash lene cleanser option hangne te phila ban jet da kano ba phikwa ban thet mo phila ban jet kom la da phidon oily skin acne prone skin gum to te phila ban pron kam kom salicylic acid face wash phila ban pron kam badon salicylic acid phila ban pron kam balong gel base kum to te phila ro ban pron kam kom minimalist face wash mo la da phidon blackhead whitehead but pores kum to te phila ban pron kam kom minimalist salicylic acid face wash LHA cleanser te phila ban pron kam kom une la da phidon whitehead blackhead but pores phila ban pron kam na dermaco 2% niacinamide non irritant and soap free oily skin cleanser nakabanta kito badon oily skin te phila ban order kine na Mintra but na Naika gumto te phila ban check kador an bu yakine ki product hapo ka description box khnang ba phinyo I yakador but yakador jong kine ki face wash te don bakham rem but don bakham taru te phila ban jet ka we na kine lada phidon oily combination skin te lada kasni do jong phi kalong tor khong palat kum to te phikwa ban pron kam yo face wash lane cleanser te phila ban pron kam yo face wash lane cleanser balong cream base but balong fragrance free bam don jing sma ubi kum to da phidon sensitive skin kum to te kala ban irritate ya ka sni do ka jong phi te menta pat nak benta kito ki badon normal skin nala de ban ong phi kito ki badon normal skin kasne do jong phi kam dalong oily than but kam dalong tor khong than te kamot ba phidon yaw neu normal skin type te ngadon kato ka ne kine ki option hangne phila ban pron kam kom CeraVe hydrating cleanser ceramide base phila ban pron kam kom une lada phidon normal to dry skin option number 2 pat phila ban pron kam kom Cetaphil face wash kane ka face wash kalong best nak banta ki to badon tar khong snedo phila ban pron kam kom Dr. Shed ceramide vitamin C face wash te phila ban pron kam ro kom dot anki barrier repair and hydrating face wash phila ban jet kom kine ki jai face wash lada phidon normal to dry skin Temen tapat nganya tu epi ki kato kane kine ki face wash lada phidon sensitive skin. Lada phidon sensitive skin ngala de ban ong epi pidon kam yo face wash bom don jing sma ubi kumto na marba. Lada don fragrance how face wash cleanser but moisturizer sunscreen kumto te kala ban pen irritate e kasne do jong pi kan long dai boot but mo pin sneo ba long irritate bha kasne do chom phigum to te ngadon kato kane kine ki option hangne philaban pron kam kom bioderma sensi bio for sensitive cleansing forming gel philabo for sensitive skin te
Ka price pi check himo hapok ka description box ngalak deban ad ngalak deban tag ya kini gi product te philak ban check ya kador jang kini gi product philak ban pron kam kum episode ngalak deban ong habun bha ki videos jonga philak ban pron kam kum Dr. Shed Sika and Ceramide Gentle Cleanser ada pidon sensitive skin ka bha ba phin pidon kam yo face wash ba long gentle bha ha kasne do jong pi bam don fragrance te kum kine ki jai face wash la ne cleanser ba pide ban jet kat kum ka skin type ba jong pi te ngala de ban ya thu ya pi mo kat kum ka skin type jong pi phila ban jet ikne ki face wash la ne cleanser te man ta pat ngan ya thu ya pi ka to ka ne kine ki product nak ban ta ki to ki ba don oily skin no la da kasne do jong pi ka long oily bha kum kino ki jai moisturizer ba pide ban pidon kam lada pidon oily skin te pidon kam ya moisturizer ru balong gel base balong oil free bam don pniang how to moisturizer te jet kum kine ki jai moisturizer lada pidon oily skin jet yo moisturizer badon niacinamide ingredients badon hyaluronic acid ingredients kum kine ki jai moisturizer kila ban pen hydrate api bat kam long pniang gum to da pidon oily combination skin phila ban pran kam ka ju hi ka moisturizer pran kam ka ju hi dot anki niacinamide sika plus 5% niacinamide spot reduction oil free moisturizer kala bha ban pen kam bat pen suit ya ka skin ka jong phi te phila ban pran kam kum re-equal oil free moisturizer for normal oily and combination skin te phila ban pran kam kum kine lada phidon oily to combination skin ro kum u dot anki repair barrier ceramide phila ban pran kam kum dot anki ru yaw ne moisturizer ru ngala de ban ong bun bha ki videos jonga tharai phila ania ban mo snap si snap ya ka ju te ngala de ban ne thu ya phi phila ban pran kam kum ne ru long best bha la nak ban ta ki to pedon oily combination skin temen tapat ngan ya thu e phi kum kino ki jai moisturizer phila ban pron kam lada phidon tor khong palat kasne do tingal ada ban ong e phi ba lada phidon tor khong palat kasne do jet yo moisturizer badon glycerin badon ceramide how to moisturizer te phila ban pron kam kum Cetaphil dam moisturizer ultra hydrating lotion long lasting moisturizer for face and body te don bas ngau thu baklamo une u Cetaphil dam moisturizer ude uju hi ba ngila banta hakador khmat bat ngila ban pen long kum ka body lotion ro phla ro la da phikwa ban pron kam te phla ban pron kam kum dot anki repair barrier ceramide moisturizer la da kas ne do jong phik kam da tor khong than gum to te phla ban pron kam kum ne ro te phila ban pron mo kum kini ki jai moisturizer phila ban pron kam te phila ban pron kam kum u dermaco 5% niacinamide moisturizer ro ne ro long best bha nak ban ta ki to badon tor khong palat kas ne do te phila ban pron kam kum kine lada phidon tor khong palat sne do te lada phidon tor khong palat kasne do te phila ban pron kam kum bioderma autodem ultra moisturizer te phila ban pron kam kum munero lada phidon tor khong palat kasne do te menta pat ngan ya tho e phi kum kino ki jai moisturizer ba phin pron kam lada phidon sensitive skin te nak benta ki to ki badon sensitive skin ngala de ban ong e phi jet yo moisturizer ubam irritate ubam don fragrance haka to ko moisturizer khnang ba kanom pen irritate ekas ne do ka jong phi mo lada phidon sensitive skin te padon kam yo moisturizer ubadon panthenol lane ubadon centella acidica ingredients how to moisturizer te phila ban pron kam kum bioderma autoderm cream ultra te phila ban pron kam kum Dr. Shed oats and ceramide phila ban pron kam kum Cetaphil normal to dry sensitive skin te kane kaya rap nak benta ki to badon sensitive skin te phila ban pron kam kum kine ki jai moisturizer te menta pat ngane thu e phi kum kino ki jai sunscreen ba phide banta lada phidon oily combination skin jedo sunscreen ro balong gel base khnang ba kanom pen clean ya ka dor khmat ka chong phi te nakabenta kito ki badon oily combination skin jet ya o sunscreen balong gel base nakabito ki badon oily skin oily acne prone skin philaban pron kam kum ki sunscreen balong gel base philaban pron kam kum shadow sunscreen te philaban pron kam kum episode sunscreen philaban pron kam kum dot anki sika calming mattifying sunscreen nakabenta kito ki badon oily skin oily combination skin
Te nak benta kita ke badan terkhong palat kasnedo normal to dry skin te phila ban pron kam kum aqualogica sunscreen pron kam kum aqualogica sunscreen phila ban pron kam kum Dr. Shed ceramide sunscreen te phila ban pron kam kum Dr. Shed haldi sunscreen phila ban pron kam kum dot anki tinted sunscreen phila lada phidon terkhong palat kasnedo jet kum kine ki jai sunscreen te nakabanta kito ki badon sensitive skin pat khamtam mi kine ki teenagers ya badon kam ya u mineral sunscreen nakabanta kito ki badon sensitive skin te phila ban badon kam kum light shield sunscreen phila ban badon kam kum oze shield sunscreen phila ban badon kam kum Dr. Shed oat ceramide sensitive skin sunscreen phila ban badon kam kum dot anki sunscreen emo phila ban jet kum kine ki jai sunscreen lada phidon sensitive skin te mentapat nganya thu epi lada pide ki teenagers pikwa ban pron kam kum vitamin C serum te hoi pila hi ban pron kam lada pikwa ban pron kam tambah ka jing snau jonga te kabha ba pen pron kam tangkat to kat neki products te lada pikwa pat te pi hoi pila hi ban pron kam vitamin C serum pila hi ban pron kam kum niacinamide serum ro te kum vitamin C serum ro pila ban jet na kano ka company kum dermo Dr. Shed, Minimalist, Plum, Pilgrim, mo pila ban jet na kano ka company te lada pikwa bakas ne do jong pi ka long bright lada kas ne do jong pi long dull bha kum to pikwa ban pen thaba khan dia kas ne do jong pi te hoi pila hi ban pran kam kum vitamin C serum tamba lada pidon acne prone skin lada pidon pimples palat kum to te kabha ba pen care pan pran kam yo vitamin C serum te menta pat nganya thu epi hakano ka por ba pide ban pran kam yo vitamin C serum lada pi kwa ban pran kam pila ban pran kam hakapo man step ru bad hakapo man meru haden ba pila de ban sai ka mat ka jong pi sata pat moisturizer but sunscreen hakapo man step hakapo man met pat tang vitamin C serum but moisturizer hakapo man met te lada pi kwa ban pran kam nai senamai ru pila ban ta hakapo man step but hakapo man met man la ka sngi mo te lada don apreng jom pi pat badon pimples badon acne prone skin gum to te phila ban pron kam kum salicylic acid serum ngan ong ya pi ba lada pi dang shustang ban ta yo ne te ta tang arsen hakashi ta yo tane lai sen kham tam ban ta la talang te kansa pan ter khong bha ya ka skin ka jong pi te ka bha ba pen pron kam ya u salicylic acid serum tang hakapo man met pi haban put met kum to lada pita Monday te skip Tuesday ta pat Wednesday skip Thursday sata pat ha Friday te long kum ta pi haban ta yo neu salicylic acid lada pidon acne prone skin but pimples kum to haka dor mat ka jong phe neu salicylic acid serum ru ula ban mo exfoliate ban remove ya kane ka dead skin cell badon haka skin ka jong phi salicylic acid bon bha ki benefits kum mo ban panja yo blackhead whitehead kumto but pores kumto lada pidon pores lada pidon whitehead blackhead kumto te phila ban pron kam ya u salicylic acid serum te last part nganya tho ye phi ba lada pidon oily skin pidon acne prone skin pidon pimples palat kumto care bha ban ba mikne ki junk food hi kum shiniru kade ka whey chocolate mo ba long thiang kumto care ban bam kum kine care ban bam junk food kum to kijing bam bom te ya kamet mo te care kum kine ki jai jing bam lada pidon pimples but pilong mo lada pidon acne prone skin but pimples te kane ka video kala apoy sa kabakot lada pi itanat lada pi snyaw tanat kane ka video te wat am glad ban like kane ka video ban share but ban subscribe ek kublay shibon ba pi page kane ka video hado bakot te bye bye take care and stay safe love you all